iron matang ni panjurep ya baro kini kup turi badon aku ka so wes kejungi ya bakum kaseng ai ba tuan hang ni hadin ba ngelegi lang baik dak kai kubor la badong ro enggak bisa Islam ingi bawan jurep hang de Islam jungi kalau hadin bang ida ya pekat seni ha ka jinglong juman ka mariang te matangi wan hang de ban jurep ya kini ki factory badon hang ka thainung ji baro kawe na bentaban baik ke jinglong juman bat kaban ko kalong bangi haban snabi ka sunu pajba ki badon hang ka thain la hatu ki jinglong kini ki kop di kalong ka ketan ni miki kinong susnong badon hang de tilata kinong susnong ki ayengi de kamasek basai ba ngim sutanat jinglong kini kop di na kalian kaseng kap sim isu khmat ban khang sunan ro kala ki pajba ki ayengi de kawe pakai skinal kabarong ba ni pajba ngim don badong halol kani ki kop tri te ya kata ni kum kaseng sai shop khap kuno balek nang khmat tak ngeten hagan ga pon na kaliang jongga seng FPGP sta west ka Sihil district ngiwan wan juri pi kini ki cook factory ki badon hagan ka area ka jongi ni area nong jiri kabangi layo ban juri hagan ga singi bat ngilayo i le jongki khmat ye kini cook factory ki lasdang ban yeng hagan ga jaka ka jongi hagan ga area ban nagriang jongga seng ngi ai ka kubor ka basyai ba mentagas ngi hadin bangilayo ban jurip kumning yo iya ke jinglong jingman yo ke jaka bat ngimpat don ban komen habaya dai bat kini ki cook factory langi khang ning inom khang herengin sengap ya ga surjong babun balang ki badon ha ke area ke jongi ladau puaj ba jong ke area ke jongi uang ba naklen jo sengi don kamban khang haban khang nang di sekmat herengin nom parla ban ong menta hapi ki press ki media bar hau pajba jonong snong jong ka distrik ke jongi ba nakaliang jong ke FPGP ngidon rengkat bar ki pajba ki badon ka dong ka than ki be keduk ino di jing hage ba yade begini cook factory nakaliang jong seng ngin sashim ki senjam ki ba teng nang di sakman lada ngin sia chong ngin sia perkhat ngin sia thir ke ba yade bar kini ki cook factory te nakaliang jong seng i pha ni ka kubor ka basyai